ngi ulong ublay bat ubriw en penlong kibabit ban yok ban taru ha ka jinglong blay jung ubay em bat san sharing kat bat me ha ka jinglong ka way jung men sim bu phut ublay junom la junom. Kajing pule paningkong, kajing pule naki kitab u Isaya. Hagito kisngi utrai ulakren ha uahas, topan kadak na utrai ublay jong pi, ay kata kan jiliw kat kanyamra ne kan kenjang kat kabeneng. Henry uahas ulapai kitin, ngan ompan, ngan om tenjuk ya utrai. Hangta ulaong, dosa skor menta, kaying udabit, pempat ngia ban pensalia ya kibriu, ba pensalia ya ublay jongaru. Te utrahi unsaai kadak jong pi, hakmi kathei suti kan pun, bat kan kha ya ukun, bat kan khot kerteng ya u Immanuel, kabamut ublay udon bat ngi. Haya selalang Henry, unsa penlum, haya say kanya Henry kan ompoy da naba ublay udon bat ngi kaktin jong utray. Isango yang play. Sam saupo nakanombar nyospa arkuwe. Dikat santra bat kendai kata. Kajing pule na kisithi siya ki Hebrew. Ko para, kamla sa tiya banlong, baka senam ki masi kertong, bat ki belang kan weng no ya ki pop.
kumta haba ukris ulawan siya kane kapertay ulaong. Ya ki jing knya berkijing terwa mem siam lamon. Henry melapan kre ya kamet na kabenta jonga. Ya ki jing aingu thang berkijing knya sat pop mem siam las ngau bha. Te ngalaong hakmi ngalawan banle ya kamon jongmi koblei. Kumbala tho sapang jonga hakakitab. Haba uang haning mem siam lamon lemnes nga bhaya kijing knya bar kijing terwa kijing aingu thang bat kijing knya sat pop ya kine la terwa kat kum ka an nang tapat ulaong hakmi ngalawan banle ya kamon chungme uweng no ya kabaning kong knang ban seng ya kabaar bada kata kamon lapan khoj yangi da kajing knya ya kamet u Jesu Christ tang sisen bar sijunam kaktian jong utrai. Isango yang lei. Ya ro utrai, u Christ Jesus, yang joy siap ka gospel jong. Kaktin kelawan ang dobat kala syong sabat ni. Bat nilayu iya kaburom jongkan Ya royu trai Ku Christ Jesus Yang jod bersiap ka gospel jong Utrai undon rengkat batpi Ringka bat hiro kajing pulih ka gospel bukut kat kumbu Lukas. Kaburam hame ketrai Ha kata kapor lapa ayu angel Gabriel na ublay siya kasnong ha Galilea kabakerteng Nazaret siya kaway ka suti balete aktin baduway ubriw ubakerteng u Joseph na kajad u David berkakerteng kata suti klalong ka Maria ulawan siya ka bad ulaong kublay kabadap da kajing ay utrai udon batpi Henry kelah kuslai jengmut ya kata kajing ong bad kelah perkat kamut ayu kata kajing kublai te u angel uloong haka wat syapting ko Maria naba pilasyam jing ay bad ublay bad hakmi pin sapun hakakpo jungpi bad pin sakha ukun bad pin sa ai kerteng u Jisu un salong ubakraw bad en khot u ukun jung ubah kri tam bad utrai ublay un ai hu yaga kets iem u David ukpa jung u bad un sasin shar halor kaying u Jacob shi junom bad kahima jung u kan kutsu Kamaria kelong ha ongel kumnu ken kene kelak banlong naba ngamdon utnga utaw angel ong haka umensim bukut un sahir halor jong pi bakabor jong bakli tam kan saka serngiu ya pi namar kata ya ukun uba en kha en sakot ubakut ukun jong ublay hakmi kakur jong pi Elizabeth makaru hala ka jinglong temen kelapun ya ukun cendrang berune ulong ubenai bahan riu berkata ya kabalanya kebalengki na baha ublay omdon ay bumla banlong bat Kamaria kalaong hakmi ngalong kasakri jong utrai ay kanlong hanga karkum kaktin jong pi markum ta u angel uralejno ka gospel jong utrai Kajing aroy me ka Chris Kuhamen ko para biit ha utrai Jesu Christ menta kasngi kadai kasngi buram jong kajing penbena jong utrai ublay ulah pa yau angel Gabriel banra kubor sa Kamaria tesuti bahkan sa punkun bahkan sa kaya ukun barun solong ubah kraw bat sa en sa khod u Jesu ukun jong bakli tam te wangel lawan ra ka kubor ha Kamaria
Shapang kajing wan long brio jong u Jisu hasla perthei. Ubadei unong panem jong ka perthei. Deling ba kajing pediang jong kamaria. Kajing long bas ngurit bar kajing long bakloi jong ka. Ban pediang ka kubur bawan ra awangel Gabriel. Kabla penong ka ban long kababidor ban long kami jong ublei. Bat kalah ko ngu bat kale ya kamon jong ublei ha kajing jong ka. Ukun jong ublei u Jesu Kris ulawan long brio hangni asla perthei langba kamaria. Bat langba kajing long bakloi jong kajing pediang jong ka u Jesu ulawan hasla perthei. Bat loywan song sa ha kino jungi iwei pe iwei. Ha kajing jungi ru ko men ko para ngidon kam ban le ikamon jong ublei barabor kumbale kamaria thesuti. Kane sngi burom kapen kan mau ya kajinun kam jungi iwei pe iwei. Banjai le ikamon jong ublei om ya kamon lojong. Namar kumba kamarek ong kumno kane kelak ban long. Hendrei wangel ong wat siap ting. Umen simbo kuat un seka sengewe pi. Wat siap ting. Ne ha bakut ko ong hakmi ngolong kaskri try. Ai kan longa kumba mela ong. Ublei utip kamba ke kababha na kabanta jungi. Kumba u Jesu kamaria bar u Joseph kile ikamon jung ublei kumjuro mangi ngide banle kumju. Ngidon kam ban sungu ya ublei kumbale kamaria kabaka sungu ya ublei ha kajing jongka. Kadap berbor daga jing sungu daga jing ai tilut ha ublei. Ngidon kam ban sungu ya ublei na kabanta kajing ba kajing isne jung u. Ba daga jing ba kajing isne ba klamput jung u. Ulawan kenang syakane ka perthei ban pen mingi iwei pe iwei. Man la uwei pa uwei nangi la thau hakadur jung ublei. But da ka baptisma ngila klalong ki kun jong ublei. Namar kata ngim dei ban pen tho bria ya ka jinglong kun blei jungi. Da ka ba ngile ki kam ki basniu lane ngile ki kam ki pop ki sang baro. Ngidan kam long ki atyar ki basnurit hakikti jung utrai kumale kamaria. Ban ailat ya ujusu ban chung sa ha kradno jungi kumbale kamaria. Bat ngin ong barabor hooj ya ublei ha kajing jungi. Hakikam ki jam jungi bangile man kasi kan mau barabor ya ublei. Namar dei ublei bolong katulong jong kajing jungi. Nginan kamru ban pet ya kanuksa babha jong kamaria kabadap da kajinget bas kem ho ublei. Kasyanya berka IT lut berka ngu kaku ngu ya ublei ha kajing jong ka. Da kajing ku ngu jong ka ya ublei mangi iwei pe iwei ngayo ya unong pen jong ka perthei. Watla kaya kendu sibun ba kijing jinjar hendrei ka IT lut ya ta kijing ha utrai. Bat utrai usong usa rangkar berka. Bat ukrisyan neka uyarab lam neka. Wat pedeng gajing cibun ba gajing ba maka kaya kendu. Berkumba kelaong hoot kelak pediang ya kebor jo angel hadu bukut kalek sisai ka monjung ublei. Kumta ko men ko para. Ha kani ka ayom len. Nginile katlak karyai. Ban kiar ki ba pensusi ya ublei. Ban kiar na ki kam ki basniu baro hendrei ngin penbun ki kam ki ba bah. Da ka ba ngiwan sajan kak sya kayu kris bakuat ngin pule kak ye kaktin jung ublei ngin le ki kam ki ba bah ki kam ki ba ublei usu bah bat ukwa ngi iwe pe iwe mangidi ban le haba ngin le kamon ko jung u ngin kam man ikar pang ya une u Jesu ukun jung ublei bawan long brio hang ne slaw perthei ban pan mengi. But ngin kamro ban ye ya ki para brio kumba ublei lo thau kerpang ngi iwei pe iwei ko men ko para utra Jesu Kris ngidwai ha kane ka mas bakhuj na ka banta kane ka jingi ban ye ya ublei ning kong ban kan mau barabor yu ban chania teli telan ho wada preng ka jing jinjar ma unsa simti pura ngi
mau un sashan borengi mau un serapengi bat kumjuro ngin pan ka jinga sailem jong ka marathis ti bukhoi kanya sailem na ka bata chungi kanya sailem na ka ta jing em chungi kanya sailem nam ta yin ki sam chungi enero yo Jesus Christ Chinom lai chinom amen. nginyang in pla ka jinga jong ki apostol nga nget How how play ba rom bo bro non thau ko bring ba kando baro Jesus Christ kun ba ma re chu utrai chuni yo blo punom simbo khoi yo blo khan kumara tisti balai sa la binyo ko pontius platus kasar na ulia bate yo ulia siya agustin palai bi panik Lokio Shubdan Shon Shimon Uday Pabram Boparo Nanta Uwan Parmishar Im Kibaya Angit Nam Simbu Kut Akpalang Tribukut Hajung Slow Kut Hajung Kipop Hajmi Parkado Badachim Bomchukut Amen. Lai spa prapuah. Lai spa prapuah. Tudwai ko para bagajeng kenyal junga bajong pi kanlong kebapeng hun hau blei ukpa rombor baro. To try priang jing knya ring ti jong pi la ta knyo uram keteng jung jing to ringi bat kabalang bu jung baro koi. Tu subha ku blei rombor baro man priang kajing terwa jong kabalang jong me. Kenang ba maka kebatip kajing sedang jong ka ha kajing wan long do jong kun bala kamar we jong me kan yo ban kemen ban rakhe buro me jing maya jong u ha kane kasni kraw daw Chris utrai jungi Amen. utrai undon ringkat bat pi Kabat piro. tu kenti wila kido nut Kitiu ki shall try. tu nya aingu yo utrai uble jungi Kashom hok bat kadai. da chisha kalong kabasong hok bat kabadai kadai ti jungi bat kajing pen em yangi haman la kapor bat kajaka pan aingu yame ku kan rat ku kpa bokhuj ku blei bran bor bat bom jukut lengba utrai jungi u Jesu Christ namarda ka jinget ka thei suti kalios ngau na ulong lam kubor na beneng ba da ka jingka serngeu ka bor jung men sim bokhuj ya u Christ en kha pedeng jong ki brio bat na ka banta jong ki haka kpo batlem jongka klapun ye u da ga jing it khnang ba ya ga jing kular hakikun u Israel en pendep
bat ya kajing kremen jungi jaj ben riu en pun urlong ha kerukom ba om la siam phang leng ba jung u ka krong hun jung ke anyal ka mani kajing krau jung me bat ka shat kemen na khmat jung me junom ngi kerpat ya me tu ai ba ki sur jungi kinya so lang bat ka jongki ha ka we ka sur jong kajing ro kat ba ngi pan bana Bagus, Utrayu Bleki Pai, Neng Perdesa Wadah Gaburam Jome. Osana, Osana, Turwayu Blesha Jom, Osana Yu Da shisha menang ubakut ko try katame jung kajing kuj baro. Namar kata ngi kerpat me tu pen kuj pen kentang yakni kajing terwal jungi da ka pai sim jung me kum ko jer halor jung ki ba ken kelalong yangi kalmet berkasnam jung try jungi u Jesu Christ. Hakapor bladi no yu badala kamon ngubha ulap dieng kajing sha stom ula shim yu kupu bad da ka ba angu yame ulah kedia yu bad ulah ai lak senran uong tu shim batu bam na kane pi baro namar kane kelong kemet junga ya ke ben IT na ke benta jung pi haju gerukom endalaya bam ula shim ka kuri badda ka ba angu biang yame ula ai ka halak senran uong tu shim batudi na kane pi baro namar kane kelong ka kuri jong ka snam junga jong ka jutang bathamai bad bom jukut ya ka ben penmi na ka banta jong pi bad na ka banta ki babun na ka banta ka jingma pe ki pop tu le ya kane ban kan ma yanga kajing maya jong kajing et Katasin bagi bam yude uku bagi diragade kakuri ngipen praga jing yap jong mikutrai tatadu namar kata ngi kipapen bantai kajing yap berkajing mi par jungu ngi terwa hame ko try ya ukpu jung kajing im badika kuri jung kajing pen im ngi da aingu aidem namar melanya wengi kipabit banyang akhmat jung me bar ban chakri yame da ka bas ngurit ngi kerpat me bangi kibayo banta kamet bekasnam ukris nginlong kipapen yatli kawai da omen sim bokuat tukan mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasatlak ka perthei batu panjanaya ka haga jing iet rengkat bru Francis ukpa bukhu jungi uwil bat marwen u bishop jungi bat baro kileng do tukan mau lemru yaki himmen ki para shenrang bat kenthei ki balyo thia dak bakrmen ya ka jing mi pat badya baro ki bala klarno haga jing isne jung me tu pediang yaki sha ka jing shai ka khmat jung me tu isneingi baro ngi kerpat me barengkat bat kamara thisti bukhuj kakmi jung ublei u Joseph bukhuj u kurim jungka ki apostol bukhuj bat baro ki rukhuj ki brapen subhai me pateng la pateng ngin long ki babit banyo bantalem
ha ka jing imbam jukut bat bangin yo yaro bat penon bro me da ukun jong me u Jesus Christ. Da u lembat u bat ha u kan long hame u blei upa pronbor ha ka jing long ka wei jung men sim ba khuj barok ka burom bat ka jing ro junom la junom. Amen. Kumbala hukum mengi da nong panem berkumbala hikai ngi da khtin blei ngi not ban ong ku kpa jungi uba peneng kalong bakhuj teng jume kan wan ki ma jume kalong kamon jume akak do umba peneng tuai ngi mata jumbam jungi palaka singi batu ma pengi krem kam jungi kumba ngi rima pele singi ngi wadela mengi sa jimpen shoy endre tu pelaj jungi na kabasnio tu pelaj ngi kerpar ko trai da ka jing sniu baro ha ka jing subun jume tu ai jing suk jing san ha kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin laj barabor na kapop bargen yo jing yada na ka jing janjar baro kat bang idang ap khmi lenti ya ka jing kremen ba khuj bar ka jing wan pat junong pen em jungi u Jesus Christ. Nama ka jume kalong kahima ka jume ka bor ka brom junom la junom. Kutra Jesus Christ me belong ki apostol jume kajing suk nga api kajing suk junga nga ai hapi wat peti ki pop jungi henre ya kajing nget jung ka balang jungme bat ha kajing subun jungme tu ai haka ya kajing suk berkajing atli kawai katkum kamon jungme mame upe em berbasan syar junom la junom. Amen. Kajing suk utrai kandon berabo ringkat bat pi Tengka bat piro. tunya terwai kadak kajing suk iwei ha iwei pat. Ko kun lang bro jong play me bagi no ki pop ka birthday tu siêu se ne yangi ko kun lang bro jong play me bagi no ki pop ka birthday Hakmi ukun nombrol jung ublei hakmi ubekit no ekipop jung pertei sukitoi kibalakhot jaga jing khawai jung ukun lang brot. Karat ngam bersangkap memanrung pokoi juga resyong petang kemudian berkemusim juga akan sekiahi.
ngai jong amelo Sha ngai na me ngasi Sha ngai na me nganwe Ngamane ya me Bad ngai ya me Jisu ko play jong Jisu ko log jong Ba jing snew kin ker Ba jing ben shoy kin shur Dokren ma mengan stur Duda ma mengan tur Ngamane ya me Bad ngai ya Sungu ime ku Jisu na kamata kamet kasna mo chume. Jisu ime na mamilawan chika perthai bagi em yang ingwe piwe. Jisu Jisu shishaya me. Milang uble chungi, milang usiem chungi, milang kendra chungi. Nilang mga chikiku michingi ku chume. Mangi ilaban trei berkata, ilaban nyaj banyan, ilaban le ikam kijay. Nilang mga chingdon rengkar ka chume, hasanda chungi man laka klimat, man laka po. Jisu piye, yaro ime, ibram bram ime, imane ime, isumu ime, nyaj tilut ime, ya kicing din jar baro, milong ngadon rengkar bat pi hidup nawai no ka perthai, shisha, mi don rengkar bat ni man laka por, kam tam ha kayu kuris bukul. Jisu, haleluya, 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 haleluya. Kohomen ko para da kajing kemen bai kajing kremen tungine shim lang ya gane jing duai snem juli arjar arpusan ko kupa bah beneng tuai jinge junme ahangi hau kun jume Jisu Kris uhmen jungi bat bakatli ding jong kajing ispun kan klang ha kidnu jungi daw mun sim bukhut kan krisiu biang hangi ya kajing kremen blakerku na kabanta kajing ban lung ma jume tuai bagajing jume kan pen kladur yangi sya kanung lur lengkha bam juchung khat ban bet iksembai jung ko gospel tuai bagitu iksembai ken pen kladur na syapo ya gajat pen brio badi ka perthai mariang baro kawe ha kajing kmi lenti badi kana ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai ha andai ki bor jung paman laweng no kaburom jung me kenting shan junom tuai ba kajing jung ka jubili kan kresiu biang hangi ki pilgrim jong kajing kremen ya kajing anglut ya ki tiar jing kan show habneng ai ba kata kaju kajing kan pen sepiang ya kajing kemen bat jing sub jung unung suspa jungi setelah ka perthai jame ko ble jungi ubala gerku junom kan long kaburom bat kajing ro junom Amen Kupa jungi Uba bening kelong bukui kerteng jume kan wan ki ma jume kelong keman jume haka kendo kumba bening tuai ngi menta jeng bam jungi balakasni batu ma pengi keringkang jungi kumba ngri ma kbeles ni wengi wadala mengi sha jeng penshoy dan rejo pelajni na kebasniu amen Kublai kumaria kepada pencinge utrai bapal kuy pan play thai balak rukui so po jong phal Jisu kumaria bukui tukmi jong ble tukwan ta chungi ginong pop menta propor chinyap chungi amen Kaburam haupa brokun brom sim bukui kumba kelong ningkung kumju menta propor chinom Amen tungin ya duai tupen scam po jungi ya kicing maya jung kajinget basisha ngi kerpat kutrai kenang ba mangi kiba pla ba uta ya ubala pun de kathe suti ulong ublei basisha
bad ubriu bashisha ngin la ban yo leng ba kabor jong ka jing ipat ba pan im chung u ban poi sha ka jing kemen bom jukut dau Chris utrai jungi Amen. utrai undon ringka bat phi Kabat kiru. ublei bor bro an gur khuye phi ukpa baru khun baru mensim ba khun Amen. khilich suk kamas kalawai Isango yaule. Bar ars pasan punya. Gaburam hau pa baru kun mensim bukuit. Lama menikah jum tar baru jenama. Amen. Enyero yutra Yesus Kristus. Jenama. Amen.